Kublai pi barok ngi pediang sngobai pi syakatuk kubor mentah ke janmit. Barashwa bangin pai shi kubor ki banyak nginya petchwa ya kimat bakongsan. Pelat Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya prateli ki cita ki balawanra na Namibia ha kuno National Park. On pelat pajba Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya kan National Logistic Policy mendagasni. Tuat kijing ai kublai sikha ya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ha ka lingko sikha ka panyo pu ar ka jongu. But on ya kendo MLA ka BJP uba AL Hek ya Menteri Katnat Yadari u Rajnath Singh ha ka baidai bat ka Lady King College. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi mentagasngi ula pelat ya kimrat cita ki belong kimrat ki baladu jaj ha India ha kuno National Park. Ya kini kimrat lawanra na Namibia balapin itu ha India hapo ka project cita ka badai ka Intercontinental Large Wild Carnivore Translocation Project ka beningkong tam ha ka perthai. Na ki prateli ki cita ki bala pelat dei santeli ki kenthai bat laiteli ki shenrang. Modi ula pelat yakini ki cita haki arteli ki jaka ha kuno National Park. Ki cita ki yarab ban penitenat yaki klau bat ki plang ha keri. Modi ula ong ba ke India jong ka spa snem ka ba arthuway ka aya ka khubor sya ka perthai ba ka yo ka kot bat ka klau ka patap kimdon ka jingye pher. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi unsa pelat pajba ya ka National Logistic Policy NLP mentakasngi hanong ba Delhi. Ka jingdon kam ya ka NLP ka wan hadin ba ka dor jing penpoi ya ki mar ki mata ka kham kiu habayanu jor bat ki wei kiri ki blakiu ya ka yo ka kod. Ka NLP ka don ka kamram kaban kedo ya ki mat ki bai dei bat ka jingkiu dor bat ka jing bamla ban pinyar ya ki benta ki babun ka bakta ya ki benta trekam bat jingkmi ya ka jing penwandur na ka benta ka roi ka par jong ka kam logistik hi barok ka wei. Kene ka policy kan persyang man penbhai ya ka jingkiu ki mar ki mata ha India da ka bok kintiu ya ka yo ka kot bat kalat ai kam ai jam. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ula rakhe ya ka jingdap nyopu arsnem menta kasngi bat tot ki jing ai kublai singkha ki he ki han ki babun bat ki nong yalam na keleng ka perthai. Kila don kaptu kat niki program menta kasngi kum shibenta ban rakhe ya ka lingkho singkha jong Modi ka seng BJP ha ka jilla ha ringkat bat barok ka wai keri kala penlong ya ki program ki babun hanang ba Shillong. La play pajba ya ka jingpin inam ha State Central Library da President ka seng BJP ka Meghalaya Unit uba Ernest Mauri haringkat ka jingadon langkit khot ka seng BJP bat MLA ka BJP uba AL Hek. So today it is a special day for us. We are wishing to our Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, a very happy birthday, and we are wishing on behalf of our party from Meghalaya and on behalf of people of our state from Meghalaya. We are very happy to mark and celebrate this birthday of our tall leader and Honorable Prime Minister of India. Habay keren bat kedi news Meghalaya uba AL Hek ulo ong ba unsay kendu bat Menteri Katnat Yadari u Rajnath Singh bat lada omyo ban kendu u unsalet ban kendu ya Menteri Khana Katnat Yadari lani u Secretary Katnat Banra ya kamat kabay day bat ka Lady King College ha ka ba ka Cantonment Board kala hukum ya ka ni ka college ban siu ya ka property tax lani ka khajna kendo.
Haringkat bat kibor penyat ke college bat principal ke college uba hek unsa kentu ya katnat ya dari bandon ke jing sungulem halor kani ke college kabala syakri ya ke jela bat kathan hi barok kawai hakabai dei bat kapule puthi kikinthai. Delhi to meet Rajnath Singh ji, the Defence Minister. If he is not there in station, then I'll meet the MOS, Minister of State for Defence, or the Secretary Defence regarding the problem facing by the Deakin College. With the management of the college, the principal, the director of the college, to go and plead and request the Honourable Union Minister at least to have some sympathy or some consideration. Ka Giant Student Union kala penlong ya ka program ban pins nguthu halor ka jingma na ka jingdi drug ha St. Anthony's College Extension Bindi Hati East Giant Hills District kum shibanta ban rakhe ya ka jingdap Sunpost Nem jong ka seng. Lawan bani shibanta hagani ka program da Extra Assistant Commissioner ka East Giant Hills District EF1. Ya ka program la Shonkonor da General Secretary ka seng uba Trebor R. Suchan. Haga jingdon ringkat u principal ka St. Anthony's College Extension u Father George Linkoy. I Rinibeth Patlong ibanaka mi mentru Community Social Welfare Association ila batay halor ki jing-e kibay day bat u drug haka imlang salang bat kumno ban penlong ya ki imlang salang kaban light na u drug. Lawan ru bani shimenta haga ni kasngi da ki samla puli ka St. Anthony's College Extension Bindi Hati bat Cleariat Higher Secondary School. La penkut no ia ki program halor ka an pokso bat ka jingshong kha kena kabla penlong ha shilenter jong uni ubnai ha West Giant Hills hinin kasngi. Kini ki program ki kentup ya ka jing ak drama ha ki surak bat ka jing pen sngutho pat ba. La penlong ya kini ki program ha ki school ki baper halor ka phang pedeng Pokso Act Child Rights and Child Abuse. Lapan ya kini ki program da ka office jong ka District Child Protection Unit West Giant Hills District Jowai. Las dang ya ka e-auction jong ki jing ai ngobha sya u menteri rambak du keri u Narendra Modi minta kasngi. Bat kanyai beteng hadu ka artarik u risau. Ladon hadu Syih Hajar arspa arpo artli ki momento ki ban stasya e-auction. Kini ki momento ki kentup ya ki jingshna hagadur jong ublay Ganesh u Swami Vivekananda ka Ram Mandir Temple u Moddur jong u Netaji ki jing draw bat ki tiar ya lekai. Menteri Ketenat Kolshor ka Sorkar Pedeng Uji Kishan Reddy uloong bakani ka jing yonong nakani ka auction on penonkam man penne pensa yakawa ganga lingba ka namabi gange. Kador ka baduna tam jong kini ki jing ais ngobha kalong shispa tingka bat kabahe tam kalong sanlak tingka. Mentapat nginyepet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng hasilong. Ka jing shit kalong 8.9 degree Celsius bat ka jing kriat kalong 100 degree Celsius. Ka jing ngem ka haw kalong new pun rio na ka shispa men step bat prapu ar na ka shispa janmit. Kandon ka jing hap slap haki babuan ki jaka. Sa shisian pat ngipin kin mau pi baya kani ka kubor jongi pila aruban page live haka YouTube channel jong Gadidi News Shillong. Shwawan poi syaka bekut jong ketup kubor ngini pet biang sa shisian ya kimat bekongsan. Pelaj Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya prateli kicita kibala wanra na Navibia ha kuno National Park. On pelaj pai ba Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya kan National Logistic Policy mentagasi. Tuat kijing ai kublai sikha ya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi hakalingko sikha ka bahinyaw ko ar ka jong. But on ya kando MLA ka BJP uba AL Hek ya Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh hakabay day bat ka Lady King College. Ti para lo katung ila poi syaka bukut jong katup kubor jongi mentaga janmit hadu bangin daya syam yang bat pila syai kasngi kublai pi baro.